Hadin ka jingja jong ka wei ka khana akan thai ka ba khatsau sinam karta na ka snong ompling hadin ka to ka nepor ka la penlong ye ki pai ba nong song snong baro bat kan thai bat shinrang bat ki long ki mi ki long ka pa ki la mi renti na ki yeng ki sam ki jong ki banyawat ye ka ne ka khana kato kane ke la lejwat ye i shakilenti ke singkin ki ba marjan bat kato kane ke la lejwat shaki klau tap ki badan hajan jong kane ka snong nakliang ki bah yang asam ki marjan ki marpa ki lalai ban sngaulam ya ki kimi ki pa jong kane ka khna pat ke la pelong ya ka jing duai ka baru blai khnamba ublai undri un sumar ye i paun penlat ye i na ki jing sneu Tadi kemarin jam fire. Tadi nyom cita di wan peta ram. Rap nih long yuk res si wan ini sini wan. Tidak berapa apa gerak. Kawat semua ini dah. Ibarat berjual baru, bersang dengan laki yang buat ini, terpenuhi kita kisah. Nama mengelak kontrol ini, sebab ini kerja saya dalam berjumpa dengan ini. Ia Pedri, saya sian ablay try kan ran ngabo khmat jamir na kaban pa ni ka khon jamani te ye ka ba mami men pha do ka bo jaman se ma khoi ran